Ka result jong ka class 12 science ka la mih mynta ka sngi. Katkum ka jingpynbna jong ka MBOSE, ba la wan ha ka top position lem ba nyngkong duh dei u Sohan Bhattacharjee na ka Laban Boys Higher Secondary School, ba ar Gordon Cooper Nongbri na Saint Edmund's Higher Secondary School, ba lai ka Armakar Marpna hapoh Saint Anthony's Higher Secondary School, ha ka kyrdan kaba saw Aniket Patanayak, Laban Bengali Boys Higher Secondary School, u Ner u wan ha ka kyrdan ba saw, Ame Ban Ihun Shisha Kharbhih, Saint Anthony's Higher Secondary School, nangta ha ka kyrdan ba san Rila Akor Lamare, Saint Anthony's Higher Secondary School, ha ka kyrdan ba hynriew K Vansakuipuiu, Saint Edmund's Higher Secondary School, ha ka kyrdan ba hynriew don biang sa iwei, ita dei iwei bha Nongtru Lakiang na North Liberty Higher Secondary School. Ha ka kyrdan ba hynñiew la ïoh da u Joshavia Onan Paswet, North Liberty Higher Secondary School. Ba phra Abhijit Deb, Laban Boys Higher Secondary School. Ba khyndai Freddy Lyngkhoi, Sacred Heart Boys Higher Secondary School, Shillong. Sa iwei pat ka kyrdan ba khyndai Edward Pohlong Lamare, Saint Edmund's Higher Secondary School, bad Mairang Presbyterian Science College napoh Mairang ka ïoh ïa ka kyrdan kaba 10, ha kaba Kevin Strong Lauriniang u la ïoh ïa ka kyrdan kaba 10. Ha ka kyliang ka class 12 commerce pat, ïa ka kyrdan kaba nyngkong la ïoh da i Ferry Fila Rishawan na Saint Mary's Higher Secondary School, Raj Paul ha ka kyrdan kaba ar Saint Anthony's Higher Secondary School, ha ka kyrdan kaba lai ki don lai ngut, Pankaj Dutta, Laban Bengali Boys Higher Secondary School, Pinky Kumari, Saint Anthony's Higher Secondary School, Aditya Prasad, Don Bosco College Higher Secondary School, Tura. Ha ka kyrdan kaba saw ki don ar ngut, Nirlina Bani Nongbri, Saint Anthony's Higher Secondary School, Ryan Surang Myrthong, Saint Edmund's Higher Secondary School. Ha ka kyrdan kaba san, Ishwa Kharsohtun, Saint Anthony's Higher Secondary School. Kyrdan ba hynriew, Snesha Paul, Saint Edmund's Higher Secondary School. Ba hynñiew, Dicky Nongpluh, Shillong College Higher Secondary School. Ha ka kyrdan ba phra, Imazul Haq Laskar, Laban Bengali Boys Higher Secondary School. Ha ka kyrdan ba khyndai, Alfie Clarissa Wadri, Saint Mary's Higher Secondary School, bad ka kyrdan kaba 10 la ïoh da u Jagjot Singh, Alpha English School, Secondary School, Nongpoh. Lah ban kynmaw hangne ba na kane ka result kaba la pynmih jong ka MBOSE mynta ka sngi kaba dei bad ka science, ka Laban Boys Bengali Higher Secondary School, Laban, ka la ïoh ïa ka nam kaba nyngkong mynta la ar snem lai snem, ha kaba ka la tam beit shakhmat na ka baroh ki result kiba la pynmih da ka MBOSE, khamtam eh ha ka class 12.